Aku boleh fi wei pui baro akan kapor hak kerteng ke tiang tam kemudian bor tam ke jong try unong penem jengi u Jesus Christ. Banganget akan ke sengi blame ke khu fi un pen slap fi un pen dap fi de ke bor ke jong u. Bangedon ke kubor ke bekemen na ke benta jong fi akan ke sengi ke benta. Tadeng ta ngin ya ngap ya ke tien ke jong blai akan ke por ke benta. Ngai kwa ban pului fi na ke Deuteronomy ke ke lenong ke ba Arab kendai ke dekat ke kendai ngada snow bang ke dekat ketien jeblai ke angkom ni kita ki ru ki beri ki dei ki jong try ubau blai jongi Henry kita ki ru ya ki balapen pau ki dei ki jongi bal ki khon jongi halagerta bengin yo le ya ke ketien jong ke hukum baro ai ngo blai bagadan ke ketien ke ba pensel tho yangi ke kita ki beri bagi kita ki balapen pau Kababel ka ong hang ni kita ki beri ki dei ki jong try bau blai jongi kita ki beri bon sien habangi em hang ne ka prthai bon sien ki baja ka jim ka jongi teng yem la ban snol tho balai ki ja teng fi klem kmi lenti bakan ja rei ka shwan ja la ka wan ja teng fi la kmi lenti bet bakata ka lenti ya ki jong fi kan long bet ka basuk kan long baik ke ba kemen kan long baik ke ba snol tenat ba klam dan jing pentot jing penwet henre ki wan ki jing pentot ki wan ki jing penwet bar ki wan kita ki jing le ya ka ba fi klam expect ya ka ba fi klam poi perkat ya ka ba fi klam modoro ki wan kita ki jing bon ki ba jah ke jim ke jong fi ya ka ba fi la khmi lenti ba kan long henre ka klam long fi la long baik chispa nak chispa ba kan long Henry ka klem ja gomta. Kita na preng jong fila se fila kami lenti ban yo ikane ka kambat fila snow ti kana ba fin yo. Henry fi klem yo. Lene fila snow ti kana ban yo ikane admission Henry fi klem yo. Fila snow ti kana ro ba fin yo e un breu Henry ulat no na ka kti ke jong fi. Ba bon ki ba kum kita. Fi kami lenti ba bon ne lok jong fi ro un it ya fi ulakular fi na do ba sedang Henry Kumnur jaga ke air ya ka ba pet no anapi ne ka jaga jingyap ka ba kensan kita ke ba fi eat kita ke ba fi shania ya kita ke ba fi don kam ha ga jingim ke jong fi kita ki shuyap la ka yap ne ki shuklat la ka klat ya ka ba fi klem mudur ya ka ba fi klem poi perkat begini ki jing jabaro ki long ki jing ja ki beri ya ka ba film la ban pei phang ya ka ba film la ban snul tho balai ki wan ja hang ne ka tien ka jong blai ka ong kita ki bari ki dei jong tribal blai jongi tadeng tala da ja ka ba film la ban snul tho la fi ja ke jim jong fi ya ka ba film la ban pei phang kamut kita ki baro ki dei ki jong tribal blai jongi kam dei ka ba blai tip kam dei ke bau blai shim jingket klit kam dei ke bau blai ule komba benai kata henre blai ka tien ke jong blai ke kren sha blai kren ong kita ki beri ki jong a ho kamut ka ke baja ke jim ke jong pi ken mau baga dei de ke jing tip ke jong blai but blai shim full responsibility na blai shim jingket klit lot ya kita ki jing ja ki baja ke jim ke jong pi but ka long ri api pim snow tho ikata henre blai tip kambai ikata blai tip kambai ya ke kata ka baja ke jim ke jong pi teng pi snow lengo ade pi snow lengo pi kmi lenti bet ba fin shakri bhayo blai fi kmilen ti o ngan le kum ta nam tau trai ne ka wan ja ke ra ke jing ke jong fi ka ba pen that no fi la ne ka ba fi klem kmilen ti kum ka ta ka wan ke jing ba that te ka wan ke jing ba that ka lom ba kut be ka ta ke jing dei ke jong fi ba do blai fi trai ne fi la that man le jaseng fi la that man shakri u blai fi la that le ke do iki pastor ro ba teng fi perkhat ka ta balai ngalom kum ni balai ke jai nga kum ni phim qua hi cái jing sha phim jingai ne shakri ki jong blai phim qua cái jing sha ban jingai ne ki jing seng phim qua ban jingai na kita ka jing selok ba kita ki riu khu ki jong tra hen rai ka shu long la ka long phim snok thu ranga qua ban ong ni fi ka ne ka sngi kita ki jing jabaro ken mau ba ka dei ka jong tra ki beri ya ka ba phim la ban snok thu ki beri ya ka ba phim la ban shampang ken mau kita baro ki dei ki jong try bo blai jong fi Tadi kita kuat benong ifi kena kesengi, la film senul tu kita baca ke jim jong fi, dap wat nom shim kia ya kata,
wat ong balay ka jam ta to tip lada fila yo sngo ni ka khubor ka ni ka sngi bagi ta ki jing ja baro ka de ka jing tip ka jong blay ba u blay u tip khamba ya ka ai ba un sale ka jing ka jong fi vim tip pi sngo lenga pi sngo lengan anda kita ki jing ja ka ba vim tip ki de ki jong try ki de ki jong try ndai mano ubam tip ya kata ubriu tip vim tip dan ba tip reu blay u tip balai bakalong kumta maru bulai udan ka plan ka bakraw nam ta ka jim ga jong fi tadai ta ka babel ka ong kita to khot karpat ya ka kerteng ga jonga te kum tangan sngo hapi badai hang ta u Jeremiah wong lai pulai ka khot ka balai wong ni ka kentin dengan pen i hapi ru ya ki ai ki bakraw ya kita ki ai ki ba ya ka ba phi phim tip ada stunat ni ka khot ngan puli bang sai sien to khot yang tingan pai ketien ya me bangan peniru ame ki ba kraw bat ki ba ya ka ba memtip ki ba kraw ki ba ya ka ba memtip pakai ka tang kwa ba dong fi ka sngi lada don kata ke jingja ka bari aga jing im ka jong fi ya ka ba fim la ban sno tho ken mau ya ka ni ka wai lada fi khot karpat ya ka kerteng ke jong trai lada wan ki jing ha ka jing im ka jong fi khot karpat ya ka kerteng ke jong trai khot ya ka kerteng ke jong u call you kren you bat lada pi khot you trai un sapen i ya kata ka bari ke jong u baro ka babel ka kren shang ni to khot yang a tengan pai ktien ya me la pi khot u trai ongan pai ktien ba kata ka bari baro ya ka ba phimla ban snuk cho wong ngan pen i ru hame ngan pen i hame balai ka jagam ta balai ka long kum ta bat ya ki ai ba kraw ngan pen i kita beri baro ngan pen i hame bangan pen i ru kita ki ai ba kraw pleng ka jagum ta namar ka don ki ai ba kraw ka ba blai la mut lupa nam ta jong fi ya ka ba blai la mang kerpang na ka ta jong fi bat ki ai ba ya ki ba memtip ya ki ba ke bangi dal ngo lengan sisa ki ba man perkhat ya ke bangim tip namar ke bari am ke dai ke jong trai ya ke bangim tip an re bangi khat yu trai un pai ktien ni baru trai ha ba pai ktien ba ka babel ke ong hang ni re kita ki ru ki pa pen pau ki dai ki jongi bagi khon jongi halakarta bangin yo le ya ke ktien jong kane ka hukum baro bagi ru ki ba pen pau pat kadai na kapata jongi kadai nam ta ki khon ki jongi hala kerta bangin yo le ya ki ktien ki jong kane ka hukum baro ka ktien ke jong balik ka krane kata ki beri ki dai bi ki jong trai tadai ta la jak ba jaj im jo fi kong a kane ki jong trai ki ba shu jarang khat ki ba film la ban so kane ki jong trai wan ong balai trai ka long kum ni mar la fi ong balai trai ka long kum ni fi ong kane ki jong a sto am tadai ta ki ba ja kane ki jong trai ki ba ja jim ju fi wa jong balai yang akum ni balai ka ja kum ni ong trai kane ki jong me ya ka bang am la ban so tho de trai un se reveal trai un se ben pau ho fi khat ya un pai ktien ya fi ba un se pen e fi ya ka ki bari ki ya ka ba film la ban so tho un se ben pau ya ka ta dien but ya ka ta ka ba trai un ben pau pat ka long na ka ben ta jong fi nam ta ki khon ki jong fi hala karta but ba fin yo le ru yi ki tien jong kane ka hukum baro kamut abo try u le ye ta ki ba kraw ki em ka jong fi ka dai ya pi ru ba fin impat kat kum ka tien ka jong blai man la ka sngi tring ta kwa ban ong fi ha bala pen pau ka dai ya pi ru ban impat kat kum ka ta ka tien ka ba try pen pau fi tring ta kwa ban ong fi la ru blai la le ka kamba ka em ka jong fi am pi ha ban ko ngo yu try pi ha ban e yu Fiat ban ya ke lenti ke jong ba pin sngongo yu man la ke sngi tadeng ta trai nang ker khoi fi ke ne ke sngi kwa ban dwai nam ta jong fi ke ne ke por namar ki bari ki ja ke em ke jong fi ke dei be ke jong blai sun pun pau ke ta ke sngi balai ba ke ja kum ta ngaru ngam sung thu ere di men shwa balai ba ke ja bo para jong au ha ban yap ngam sung thu balai bo blai shim no yu balai bang ha bandu yu parau bo it ye jong ha ka to ko por ka long be
kabari yang abad ya yang ke jengi borok kawai ya kabangiem la ban pe pang ya kabangiem la ban sngau tho kawan be ke jing ka dum handrai menta pleng ya sngau tho ba pleng ke to ke jing ja kam dei ke bu shu jarang khat kam dei ke bu shu ja la ke ja kum to pleng handrai ke dei ke jing ja kabalong jing ker khu yang kalong jing ker khu ru ya ke yeng ke jong la kam ja kum to nganganom kala ke bamut baladangam kala ke bamut nganom yo ban yalap ru kum ni baladangam yo ban yalap kum ni ngaladu ke bakrau nau trai bat apa ke ja kum ni ngang yo diang jingker khu bat kum taru ma phiru phyo diang jingker khu ya ka phyo snow ya ka tien ke jong blai man la ka sngi bat pleng ke baja ha ka to ka por ngam snow tho ngem snow tho si sha rei minta pleng lapen pau ya kata balai bakala ja kumto namarada kam ja kumto ngarung am yo jing pen em nganganum kala ke bamut banganum la banya lap rukum ni ke gospel mereka ja pleng namar ke jing temu ki ba kraw jong blai ke ja namar kita ki plan ki ba mayan ki jong u ya ka bangala ban yang kum ni banya kren bat phi man la ke sngi na ke tien ke jong blai ngayo diang jing ku na utra ba deheng ta ngayo ban samlem ya gane ke jingker khu ka banga ngayo shapi ken man la ka sngi deheng ta ko ban ong fi gane ke sngi ha fiat akita ki ka ba fim la ban sngong thu fiat akita ki ka ba ri na ka jim ke jong fi ken mau bagata ka dei ke jong blai blai usum pau blai ka ja blai usum pau blai ki long lut kum ne baro namar ba udon ke jing thmu ka ba kraw ya ka jing em ke jong fi deheng ta Pak menduai nam ta jong fi ni ka sngi wa nam do man sim yai ap ya ka por yai ap ya ka timing ka jong blai namaru blai un sapen pau blai ba ka ja kum ni ha ga jing em ka jong fi ni na duai ni ka por man ta try ni ka por nga duai nam ta ni ki khon ki jong me nga duai man ker khu man pen sle man ang ai bor me ko try man me de blai ju ki kamba me de blai ju ki kam ki ba kraw phla ba ka babel ka ong ki ta ba ki ba ri ki dei ki jong me try ba ki bula pen pau ka dei na ka ta jongi ba nam ta ki khon jongi hala kerta ba bangin yo ro ban le ik tin ke jong me ko try hala kasngi ba try ga dwai men kar khu ye ga ni ki khon ke jong me ke nam song ko slai ye ke ba ja ga jim ke jong phi nam song ko slai wa dong balai ka long ni namar ki ki ba ri ki de ki jong try ki de ki jong try tip kham ha nam ta jong phi balai ka ja kom ni hallelujah but try nga dwai men sapen pau kita ki baro kan salong ke jingker khu ya phi ken ha ki sngi ki banwan tadeng ta ga ni ka por kar ba finang up ya kata ke jing pen shai ke jong blai na ke jing pen pau balai ke ja fi dei ben shai up ba fin yai sha ba fin dwai ho try ba fin shakri ba yo blai ba nom pai dien no try en re ban ya ai ngo man la ke sngi ada dwai ni kar khu fi ha gar teng ke jong jisu ba fin long ki bre ke ba sai so ki ba man ba ki ba man kraw na ka banta ka buram ke jong blai ba ngange try nang kar khu fi ka teng jong jisu amen but amen try nang kar khu fi ho nang ai bor fi nang pen sle fi nang pen dap fi da ka bor ga jong yai up la da ka nang don ha ga beri kan mau ga de jong blai sem pen pau ya kata mal bat kata kan salong ka jong fi kan ha ko ga sngi blai umbat halade blai umbu halade ndre utmu ban ai be ya kata na ga ban ta ga jing ba ga jong fi try nang kar khu fi ku blai shibun amen